sngi Thohdieng ka 1 tarik u Jymmang, ki nongïalam ka FKJGP Rambrai Circle ki la leit ban jurip ïa ka jingkieng heh jong ka surok bah Nongstoiñ Rambrai Kyrshai kaba don ha ka wah Rambrai ha ka shnong Mawthaw. Ka jingleit jurip ïa katei ka jingkieng ka dei hadien ba ki nongïalam ka seng ki la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah ba katei ka kynroh kaba kyrshan ïa ka foundation jong ka jingkieng ka la orpait. U Bah Fullmoon Marwein, Secretary ka FKJGP Rambrai Circle, bad u Sordar jong ka shnong Mawthaw, haba ïakren bad u nongthoh khubor ki la ong ba ka jingorpait jong katei ka kynroh ka buh jingma namar ha ka por lyiur katei ka wah ka long kaba heh bha, bad lada wan ka umsaw katei ka kynroh ka lah ban twa bad ka lah ban khlong ïa ka foundation ruh. Kumta na ka liang ka seng ka la dawa ïa ka SPICA Company kaba shna ïa katei ka jingkieng ba ka dei ban wan maramot noh kloi shuwa ban poi ka lyiur. Ujor na ki paidbah ha kaba ïadei bad kane ka jingkieng. Te ngi la wan ban jurip bad ngi lap ïa ka jingshisha ba shiliang na kane ka jingkieng ka la don na kata ka jingorpait na ka liang jong ka kynroh. Te namar kata ngi dawa ïa ka company ba ka pyntrei biang ïa kane ka kynroh kaba la orpait, khnang ba kane ka jingkieng kan neh bad kumjuh ruh khnang ba ki paidbah kin ïoh ban pyndonkam. Hynrei lada wan ka por lyiur, lada ka don ka jingorpait kumne, ka lah ban long ba ka umsaw kan rat noh ïa kane kynroh bad kumjuh ruh kane ka jingkieng kan sa jot bad kynriang. Te namar kata ngi dawa ïa ka company ba kan pyntrei biang shisien na ka bynta kane kaba la jot. Te kumjuh ruh ngi kum ka seng ngin sa leit buh ruh, ngin sa leit buh copy sha ki bor kiba halor ban dawa halor kane ka jingjot jong kane ka jingkieng na ka liang. Halor jong ngi kum, nga kum u sordar ka shnong Mawthaw, ngi ïohi jingïa ka jingorpait ïa kane ka kynroh. Te ngi na liang nongshong shnong kum nga u sordar nga sngewkhia na ka bynta kane bad ym dei u sngewkhia, halor ka don ruh ka jingma ïa ngi kum nongshong shnong khamtam ba dei marjan bad ka shnong ka thaw jong ngi. Te ïadei bad ha kane ka um kaba heh na ka bynta kane ka wah bah ka um Rambrai. Te ha por ba wan ba jur ka slap shibun ka jingrat noh ïa ki rud kynap jong ka rud wah jong ka um. Te khamtam la pyntrei ïa kane ka surok na liang ka company. Te lada kum kane orpait kumne lehse ka don ka jingma ïa ngi ruh bad khamtam ngi don ka jingsheptieng lehse kan wan ha por ba ki ïeng ki ïaid nongshong shnong. Lehse kan twa kynsan mane kan orpait kynsan kum la ïohi ka orpait kumne. Te kim poi pyrkhat lehse kum ki khynnah ki ïaid kai ki ïeng. Te lehse ka don ka jingma bad ka ap ka jingma lehse kan twa kynsan. Te halor kata ngi sngew ban kyntu lane ban pynbor ïa ka company ba kan maramot bad kan trei kham bha bad kan wan trei noh lehse kham kloi mar ban lait na ka jingma. Bun na ka bynta ka jingpeit jong ka mariang ki ong ba ha u snem u snem bad ne ka taïew shibun ka wan ka jingwan jur slap lehse kum kata ruh ngi don ka jingma. Te kumba ngi nongshong shnong, ngi kum u sordar, nga kum u sordar nongshong shnong jong ka Mawthaw ngi sngew ban kyntu bad ban pynbor ïa ki ba kin wan maramot biang kumba dang biang ka por lehse ban lait na ka jingjot jong ki nongshong shnong.